Hakani ka video ngi pet ya ka inclusive form jong ka frequency distribution table. Hang ni ngi pet biang ya ki marks jong ki arusangot ki khana ba ki yo ka science test but ngi le ban shna ya ka frequency distribution table jong ki marks ha ka inclusive form. Shaban sedang akwa ban ong ba ka don kam ye phi ba phin pet choi ka video jong ka frequency distribution table ha ka exclusive form. Lada phin pat pen ka link ka don ha description namar ba ki don ki benta ki ba la dep batai ha ka tu video ka bangin penon kam hang ne. Ban sok ban shna ka frequency distribution table jong kini ki marks ngin pen bet choi kini ki marks nak ba red do shka be do mengile man ka ni ka exclusive form ne. But ngitep ba ya ka ni ngi ong ba arranging the marks in ascending order ha ka in English. Tikini ki marks sa ascending order ka frequency distribution table jongi kan long kumni ka wei ka column ka record ki class intervals jong ki marks but ka wei ka column pan ka record ka frequency ne ka number of students ini persyang man shna ki class intervals ani ki inclusive class intervals ang ni man tama ka mark ka berdu hang ni ka dai lai but ka bahe do ka dai sapusan tia ka class interval baning kong an shim iwei hadu shipo kamut ya boro ki marks ki ba ha po shipo ladi kiberon hapring iwe hadu shpo la kan top lang ni re ya ka class interval ka ba ar pat ngin shim khat we hadu ar pho kamod ai ki marks hapring ka khat we hadu ar pho la kan top ka ni ka class interval ha ka class interval ka belong exclusive in kan mau ha ka ni ka class interval ka ba po ngi sedang du upper limit jong ka te ka class interval ka ba halor dai henry ha ka ni ka inclusive form pan ngimle akumta Haka class interval ka bahapo ngi sedang du number obuan hadien jong u upper limit jong ka class interval ka bahashwa. Kom hang niew upper limit ude shipo. Ti haka ni ka class interval ka bahapo ngi sedang du number obuan hadien jong shipo. Kamudwe ukhatwe de. Tita ka dahon nga sedang khatwe. Katu ka day ka way na jingiapher hapdeng ka inclusive class interval but ka exclusive class interval. But balay bang penkut pa do arpo, balay bang penkut do arpo way, ne ukhat kandai, ne do nu number. Ka daw ka long namar ba ka difference hapdeng ki limits jong ki class intervals ka day ban long ka jo. Kumhang ni ka difference la ni ka jingiapher jong u shipo but u iway ka day ka no kandai. Shipo minus iway ka day kandai ne. Hang ni ru nga hap ban bu ukhat way but u arpo ban yo ya ka difference ka bade khandai la danga bu da ukhat khandai hang ni ka difference kan dei khat khandai minus khat way kan long no kan no pra kam dei shu khandai dei ti ban pen yo ya ka difference bade khandai nga ha ban bu be du way du arpo hang ni tinga try plus 2 ka tu dei ti na mar ba hang ni ka kut du arpo ti nang ni ha ban zang du way du arpo way but hadien nga hab ban bodo laipo ban yo ka difference ne ka jingiapher ka bolong khandai ha pedeng kini ki numbers ne ki limits jong kani ka class interval dai pat kani ka class interval ka kan thop ki marks ha pedeng arpo ya do laipo ti da phila sngewthuh ka tu nga thrai ba phila tip menta ba kani kan dei laipo ha do saupo but hang ni pat kan dei saupo ha do sanpo inya pun kut ha kani ka class interval saupo ha do sanpo namar phinda pej ka marks ka ba he do ka dei saupo san but kani ka class interval saupo ha do sanpo ka kan thop lang ya ka te ka marks ka ba he do ang te dei pagin ya nyaw no ya ka frequency ne number of students menta ki ba yo ki marks happening iwe ha do shipo ki don way are lie sao hang ningin tho sao but ngi ong ba ka frequency jong kani ka class interval iwe ha do shipo ka dei sao ki ba yo ka marks happening khat way ha do arpo pat ki don way are lie sao san riu nyaw pra khandai Tia ka frequency jong kani ka class interval khat way ha do arpo ka dei khandai hang ni philap sa ka way ka jingiapher jong ka inclusive but ka exclusive form haka exclusive form ya uniu upper limit ngimju kan thop lang ha ka por bingi nyaw ya ka frequency nga thai pikan mau ya ka ta dei kamot lada ka ni ka dei ka exclusive form dang nyaw ya ka frequency jong kani ka class interval ngin nyaw kum ni way are lie sao san riu nyaw pra ya uniu arpo ngin kan tat no lada ka ni ka dei ka exclusive class interval dei rai namar ba ka ni ka dei ka inclusive class interval pan ngi kan thop lang ya ki upper limit sru nakata ka daw ngi nyaw lang yu arpo hang ni ubade yu upper limit jong kani ka class interval pat kum ta ka frequency hang ni kam dei tang phra ka dei khandai ki ba yo arpoi hadu lai pho pat ki dot sangwat so ka frequency jong kani ka class interval ka dei sao ki ba yo e ki mark sa preng lai phoi hadu sao pho pat ki don riu ngot te ka frequency jong ka ni ka class interval ka dei riu but ki ba yo ki mark sa preng sao phoi hadu san pho pat ki don arngot te ka frequency jong ka ni ka class interval sao phoi do san pho ka dei ar ban wa de ka size jong ki inclusive class intervals pan
Pinum yo ada ka minus ya ka upper but ka lower limit ko mengili ka exclusive class interval. Ya ka class size jong ka inclusive class interval pan pinyo ada ka minus ya artli ki upper limits lani artli ki lower limits jong ki class intervals ki bawan ka we hedin ka we lani ki biasan da. Kum ka nuksa ka class size jong kini ki class interval sang ne kam de shipho minus iwe. Katu kan mi khandai ka class size yung kini ki class interval sang ni kam de khandai henrei ya ka class size sang ni in yo da ka minus ya ki lower limits for example cutway minus iway hang ni ka long shipho kamot ka class size ka de shipho lani in yo da ka minus ya ki upper limits kum hang ni arpho minus shipho ka class size ka de hi ka no shipho ka class size yung kini ki class intervals borong ni ka de shipho na kerman mapila sngewthuh ya kejingnya pair apa ka exclusive but ka inclusive form jang frequency distribution table pada ka next video pan ngin ye kumno pan kelai ka inclusive form syaka exclusive form but hakano ka por begin pan kam ya ka exclusive form but hakano ka por pan ngin pan kam ya ka inclusive form